Kani kalat bangin la ya ka bandon hagani ka yeng ka bakantang ka jao bangin yawan biang hagani ka Bible study ka ba ngiju ya ka banwan na ka we ka janmet jong ka sngi baar sya ka we pat omdon ka we pat ka jaka ka ba kerpang lane ka ba dei yangi bangin don haga ba kum kane ka kenta hagani ka met nalor kane ka jaka ka bangidon haga Bible study ban syong haki kejat ke jong Jisu ban yo ya gaban ngap bat ban syashkor ya shibun ki ki bakordor ki bakaktin ke jong belai kadon ban keren yengi bat ken mau bah omdon ka jaka ka bapen kemen ya ubelai bat ka ba ubelai u syams ngau bah yang abat ya fi bangin lek nalor ka bangikiu syaka yeng ka bakentang ka jong belai habau belai ujengo arsot na beneng syakandau bat uyo i baki kejat jompi ki keu syaka yeng ka bakentang nadu bapimi nala yeng pi kam shisen kam arsen kam kawai pakawai ka senjam ka bapi jam hadu bapinda poi hangne ubelai udap de ka jing ngau bahabat ka jing kemen bapi keu syaka yeng ka bakentang ka jao te tau belai un kerkhu bat un yarab namar kata yapi bapen nang yai banwat ya ka khmat ka jong belai khamtam ngi em hagini kisngi hakaba habangi pai syaka ne ka perthai ngi yo i tangga jing dom sudah ngi i tangga jing du jing kerman sudah ngi yo i tanggi jing sudah ngi yo i tanggi jing bom ti kena ki jing artaten kat syabangi pai hagane ka perthai te kalong ka badan kam bangin wat yo belai haga jing em ka jongi larangi pule na kitab jong Amos hang tu haga lenong ka basan ngana ka dikhot ka basau ngi pule ya kitu ki kenten naba kumne uong utrai ha kayeng Israel kemut yang ngabat ia phi ki bangai uong kumne to wat phi yanga te phin em wat yanga hapdeng ka perthai ka bahaga jinglong baken jado ladap biang lot karhai haka jing nang jing start la biang haka spa gapau la biang nadong syadong la biang lot hanrei ka don ka jing kerdo haga mense kata ka jing em ka basisha ka bangi dei ban em kam don show nganget bangi ngi ya menjor ya kata ladai yo ya ka spa ladai yo jing nang jing start ladai yo jing snow ba pertai ladangi la jingai no ublai that is not real life kata kam dei ka jing em basisha Henry ka jing em ka basisha kalong bangi itho yo belai ngi it yo ngi syakri yo bat ngi le ya kamon ka jao te habangi wan hagane ka Bible study namar kata kalong bangi wan banwat yo belai ubelai un kerkhu yangi baro iwei pe iwei te hagane ka met ngin yasdang ya kane ka wei ka subject ka ba ubelai ulai hanga nganget bakalong ka subject kaba ublehi ukwa bangin ya study bangin ya keren bangin ya slok bangin ya pliu jingmot bat ngin jitro yalade hangno ngidon kibakumno ngilong ngilade ban ya keren kumto ya katoka subject syapang kajing ngap jar ka jong belai te menta kanega met ngin ya sedang kane ka subjek ka batmai namar bagi dang syudap ban ya keren ba kidon shibun ki ki jingkeli ki bangin namla ban yo jubab nganget bangi mencur ya kata don shibun ki ki jingja ka jing em ka jongi wei u rangba ulakeli yanga na do ka do anot bapli mdei basukeli tang naga sentor henrei udah keli nado gadonot batu ong yanga ba walang balai bakawan banja haga jing em jonga kawei ka jing ja hadin kawei pat
Kawai ka jing hadin kawai pat. Ngalalaj na ka kawai ka jing kawan sa kawai laj na kawai wan sa kawai. Today na mar kata kadaw ngiya keren ya kata kabangiong, but there are many questions left unanswered. Kidon si bon ki jingkali ka jing jongi balashu ino klem da yo juba. Long kumbatho exam mapi ki kena ki samla pimla ya katuka answer dainam lashu belang no kumto. Mano ban penjubab, mano ban answer ya katu ka jingkali balashu klem da juba. Pi namar kata kadaw ngiya keren syapang ublay ubang ngimla ban ngau thulut syapang jo handrai ka bangi dan kam galong ngin syania long kat balong ja kat baja syania hau blay lada ka dei ban yap lada ka dei ban syak sitom wei balarai larai bat omla randin so kata ka ka doknot bau blay ukwa bat menta ngin sedang ya ka subject kabalong hagadur jong ka jingkeli bat kata ka subjek kaong kabakumno ka jinget pidon tongin tok kumta kabakumno ka jinget pidon kalajan long ru kumba beteng ya katu ka jing sengap jar ka joblay Henry ka subjek ka bathamai. Kabakum no ka jinget pidon. Namar ngi yakren ngong biang sa chisin ban kam yasai. Ngim sngo tholot ya ki ai barok bau blai ule. Ngim sngo tholot ya ka plan ka jong blai ya ka jing penya jong blai ka jing jongi. Tongin ya pule syapang ka jinget. Kalau angga badan kam ban study syapang ka jinget hakiba kum gini kisni confusion ka jing kelumar kat syabapai tongin tho aswa ya ka jing lamprang ngin tho kumne omla ban penyakhlat ya ka jinglong Kristan omla ban penyakhlat ya ka jinglong Kristan na ka jinget full stop kan mau ya kata omla ban penyakhlat ya ka jinglong Kristan na ka jinget full stop katenrai jong ka jinglong Kristan hi katenrai jong ka jinglong Kristan hi kadai ka jinget ka bahau Yesus Kristus kadai ka jinget ka bahau Yesus Kristus full stop. Teto kata kalong gabasisya ka jinglam perang gaong omla ban penyakhlat ia ka jinglong Kristan na ka jinget dei namar kata kadau ka don katu ka kentin bat kalong gabasisya hakaktin pareng laong komne Christianity is not a religion ka jinglong Kristan kam dei kaniam Henry Christianity is faith in Jesus Christ ka jinglong Kristan ka dei ka jinget hau Jesus Christ ngimla aban penyakhlat ya ka jinglong Kristan bat ya ka jinget lakot yang ngabat ya pi daka kerteng Kristan lane latip yang ngabat ya pi bangi longki Kristan namar ngidei ki banget balaga Bible ngilap ya ka kentin ki banget lane para banget bat kumta terter namar ka jinglong Kristan kadei ka jinget tinang ta
Katen rai jong ka jinglong Kristan hi kadai ka jinget ka bahau Jesu Kris. Ngila ya pule bat ngin ya pule biang sasisin. Kam apostol khatway arpun riu. Katen rai jong ka jinglong Kristan. Kabangi syam kam apostol khatway arpun riu. Kadai ka jinget ka bahau Jesu Kris. Kata ka di katen rai. Tongin ya pule kala jaro babaro sisnam kila ya senglem bat kata kabalang bat kila ya hikaya sibun upat bat lakot Kristan ya kisenran nengkong ha Antiok katenrai jong ka jinglong Kristan kat jing sedang ka jing mi kata ka kentin Kristan kadai nang tanah Antiok balasin la keren ban teu ya kane kekentin Kristan na ka bentak itu ki balanget ki nongbot lane ki senran ki jong Jesu Kris tenamar kata-kata ka jinglong Kristan lada klem ka jinget ka bahau Jesu Kris kadai tang ka jinglong Kristan ka batang kana balai namar bakah tenrai jong ka jinglong Kristan kanong rim jongka kadai ka jinget lasin yangi daka kerteng Kristan namar bangi dei ki balanget hau Jesu Kris ngidei kinong buhut ki jo ki banget hau ki banget ye ki jing hikai jo ki banget ye ki ei ki ba Jesu ula keren ki ei ki ba ula penpau tedei namar banginget lakhot yangi da ka kerteng Kristan te kata galong gabasisha nang ta next line yin tho syapang ka jinget labatai syapang ka jinget tho kunta syapang ka jinget labatai labatai kambharu hakashiti Hebrew lenong khatwe to syapang ka jinget namar ngia keren ya ka jinget ti habangi ya keren ya ka jinget kalong gabadon kam bangin ya phai syaka siti segi Hebrew kalenong gabakat we hangne labatai kambha syapang ka jinget bat ngin sanang ya keren ngan ai de ki point bangin nang kamyo susyo ye ki jingmot te pangin ya pule khendiat katto katne ki de khot na kaneka siti segi Hebrew kalenong gabakat we labatai ye ka jinget baka jinget kalong kumne te ka jinget kalong kata ka jing sngaus kham lada 4 sngaus kham lada dang artatin kata kamdei ka jinget kalong kata ka jing sngaus kham ya kita ki ei ki bangi kerman kita kata ka jingten ju ya ki ei ki bom yoi ya ka ei ni karman ni duai bat ni pan na ublai ba un ai bat ni das ngaus kamro ba ublai ulang ubala balada long kamon ka joo ngim artatin ngis ngaus kham bau belai on ai bet yakata ka bangipan ngida pen skam ru ya ka jingmot ka jing perkat bat ka doknot chongi wat ladang ngimla ban yoi wat ladang ngimla ban yoi hendrai ngi pen skam ya ka jingmot jing perkat ngi pen skam ya ka doknot ka chongi bau belai ulang ubala
Baru belai unai ya kata kabangipan kat kum gamon ka jo. Tambah ngidei ban kan mau ya kata ba ubelai nam ailot ya ki ai ki bangipan. Ubelai utip khamba ban ai yang abad ya pi ya ka ai ka ba udei ban ai. Dan bon ki jing duai. Kum bangi pule ka Bible. Kibabon ki jing duai ngipan tengim yok diang dei naam. Ka Bible ka angkum ta. Namar ngipan bom dei. Tilada ngim yok diang. Ngiong ba ublei yok sngau. Lane ublei it yanga. Lane kumne lane kumtai. Kam dei setia kumta. Hendrai ka dei namar ublei upen jet ka babahan ki babahatam. Na ka benta chongi. Mano na pereng jong pi ki kimi kepawat mengi ki kon samla ro kum jo lade ipara badang rit jong pi ibom pat tip ikwa ya katari ba fin lej ya katari hai pitip ba kamlong namar ba idang rit insaot pen mensau ya lade ubleiro don ki ki bau yo ba mlong umai ya kabangi ngipan Tika ka bangi pan na ublay ngi pan da ka jinget ya kata ka bangi tep bakalong kat kum gamon ka jong blay. Bat ngi pan ro ya kata om dei setia bangin yo ban lekmen hagen ka jing ka baken jado. Lane ban paho bahai lane ban ngau sarong lane ban yo ya ganam ka buram hagen ka perthai. Hendrai ngi pan na ublay ya kata ka bangi don kam. Kam tame haga bayadei bat kene ka jing bat kum joro haga jinget haga jing syakri oblai te haga ne ka benta ngi pulero ya katoka dekhot ka ban reu mo hang ne ke hebru khat wei lenong hang ne la ong ba hanrei klam ka jinget omla ban pen sngo bah ya oblai namar ka dei ya utau bawan hajan oblai ban nget ba udon Bat ba ulong ba ainong ye kita kibawat yo. Ngidei ban wan show belai habangi pan ngin pan da ka jinget. Bat hakane ka sithi sige hebru lenong bakhat wei. Lak keren lak penken mau ro yangi hangto ya kito kiriu krau jong ka jinget. Haka testament kabarem na do u Abel ngipule hangto. Nang ta Noah, ngipule yo Abraham, ngipule Ishak, ngipule yo Jacob. Ter ngipule hangto kito gibabon kito kiriu krau jinget. Hado Moses ngipule ye kito kiriu krau. Jong ka jinget bat kiwei hakal lenong bakat wei jong ki Hebrew. Sapule bah haye. Ka keren syapang ka jinget. Te hakane ka jing ya pule jongi tongin nam da ya pule benia ya kato. Hendrai ka jingmot ka pangadon banwan ra hangne kalong bahakane ka jing ya pule ka jongi kalong ngin ya pet ka bakumno ka jinget ka bamanga bat mafi ngidon te tongin ya point no namar kata syaga main point 1 ka bakumno ka jinget ka bangidon ka main point 1 habangi pule ka Bible habangi pule ya ka Bible nisham ba ka jinget kapau nisham ba ka jinget kapau ha kirukom Bapher habani pule ka Bible ngisyam baka jinget kapau hakirukom Bapher kidon ki jinget hakirukom ge Bapher bangisyam hakaktin ka jong belai nginem la ban ya keren lot ya ki ai bahro tongin ya pet ka baningkong Kabaning kong kabangin ya keren ya kata ka jinget kalong ka jinget kabarit ka jinget kabarit
Kadon kata ka jinget. Tang bakarit. Irit ita ijinget. Don tang ba ijinget irit palat. Lada mentah. Kajur kalaer. Don kano katiar kabarit. Kabapibo syabab. Haba kala jur palat kalaer. Kala banra kat syabakabe kalaer. Lada kalaer ka sulong jai. Tekatu katiar jong pi kane hajo. Tenem. Handrei lada kalaer ka jur kala ra no. Namar bakarit kasting. Kasting ka jo kapor. Tekane ka jinget gabarit kade kata ka jinget gabasting. Balada wan kalaer kara no syakadiang syakamon kara syatu kara syane. Kapensyat kenting lai bojat. Pangin ya pule syapang kane. Daga pangin ya pai syau mataya selendong bapra. Dekat arfusan. Hado arfu. Henyau. Lenong bapra jong matayas. Ngitip bahaya kane ke jingja. Arfu lai. Mo arfu lai hado arfu nyau. Dekat arfu lai hado arfu nyau. Matayas lenong bapra. Ujisu upen jai ya ke eryong. To ngilak tip ya kata ka jingja. Kam lei hendrengin ya keren ya ka jinget. Tongin pule dekat arfulai hado arfunyau. Te haba ulah kiu hakaling. Ki senran jong o. Ki layabut ya o. Hakmi ro. Kajingki palo gabakrau. Kalami hakaduriau. Kat bantelep ya kata kaling deki jing at pelung. Henrei. Ujisu layot hiya. Ti haba kisenran jo kilawan hao. Kilaya kersiu ya o. Kia ongko kenrat. Topen yangi. Kia ongkom no. Ngin sayap. Ita ijinget ibarit bah. Ko kenrat topen yangi. Ngin sayap. Ngamut dor haga takapor. Ladat bangi dan lang haga takapor. Ngilak ban yo iya ka dur kemat ka basyapting. Jong kisenran ke jong jisu. Ngilak ban yo iya ka dur kemat ka ba la thang yong la kyu. Mlong beriu so. Hado baki la kersiu yo jisu. Ki pendon kam da gantin ongin sayap. Kata ke jinget. Kalau gabarit bat basting bah. Teji ayo. Kod arfun reu. Ute ulaong haki. Balai bapilong ki basyapting. Api ki barit jinget. Ka jinget kabarit. Ujisu ukren ya laki senran. Uong yaki. Api ki barit jinget. Onda kumta ulaki. Ulas neng ya kal er bat ya kaduriau ru. Te kalalong kabajai jai e. Kita kibriu. Te kila kendit. Kiong. Ubak kumno une. Bakal er ru. Bat kaduriau kia kok ngu yo. Kane kadai 14 tan ka ministry ka jauh terai jisu. Baka jia kane ka jingja. Kadon ka jingkeli syapang ujisu. Uei une ujisu. Uherot. Haba ula benar ba upai ba ubabon ula yabot ya ujisu. Ujisu le ki kamba. Upen kia ya gi bapang gi badko gi baya kia gi matla ki pet ube no ya gi ksoj bat ki pai ba gi abot ya ujisu. Uherot tetrak. Haba ula yo sngau ya kata ka kubor syapang ujisu. Ulah keren ya kita ki kentin baduang ue yu tau beriu. Tip ude ue yu tau beriu. Haba ya Yohanes nong penbaptis ngaladep kerai keli ya ue pat uta ubami. Uba barok kia bot kia mare syau.
Pikadon ka jingkali siapangu Jisu uei une ubreu. Bat hang ne haga dekat ba arfunya uro kisenran kila ya keren para maki ubakumno une. Bakal bat kaduriau ki ya kongo yo. Kabangadon ban ya keren ban wan raang ne kalong kata ka jinget kabarit. Kabadon hakine kisenran. Wat ladaki adon lang hagaling. Bat uta ubala ban penjai-jai, ubelai, ubalong utrai, jong ka beneng bat ka kendau, ubaki bor kamar yang bat ki ki kongo yo, barok laki badon jing ki bom don jing ki kongo haba ukeren mo, henry wat lakataro barit ka jinget, kila ya syepting, hado baki ong ngin sayap. Pi ikane ka keren sibon ya ka jing ka jongi kom ki Kristan ro. Ngihapan yet yalade yo le se mangiro ngidon kum kata ka jinget kabarit hoat ngila pediang ya ujisu haga dono udon haga jing ka jongi ngiem haga jing duai ngiem haga bapule ka bible ngikiu testai syaka yeng ka bakentang ka jo hendrai namar I jinget ilong ibarit bat isting kumanga ong mene be kil jong kijing tenjo kil jong kijing pensoi kil jong kijing yale babun cak hagane kajing sya pensat kenting syarom bat saneng namar ba irit isting ijinget bagadei kane kajing long kaba penlong yangi bangin namla ban le ki ai ki bakrau kum ki Kristan haga jing kajong ngimla ngimla ngisyu sakot hajo si hajo ngisyu yaksa hajo si hajo haga jing shisha kaladei ladan ong da kumwai patmo ladadei baka jinget kisenran sumut dor kaj ladadei ka jinget kisenran haga takapor baki eryong ladadei baka jinget jongki ka khrau kamret kahe ka jinget kin jin dalalong jai wala ka khi ka eryong ka ling galajan ngam hanrai tangkawai ki kitip bat kata kalong ba udon utra Jisu bat kanam lelai ladadei baka jinget ka khrau bat kanam jia ka ai kilalong panik namar ba irit I jinget haga jing jonga bat jongpi bonsin ngi juong namar ba udon ujisu bathi compare la de ki eryong kiwan ban be haga jing chopi kabha sngap bahaya kene ka wei ke jing ong kabha mat ya be ka eryong ga bajur katno ro badon ujisu haga jing chopi ban ya ka ba klem eryong badu jisu umdan haga jing chopi nganget pi menjor dene klem eryong jing basuk jai henry ujisu umdan katang kalong ka jing ka bas ngau syarkai penban ki eryong gibe nakadiang bat nakamon udon nutra Jisu kei ka bas neu kanam jia ngin yo iya ka buram ngin yo iya ka bor ka jong belai haga jing ka jangi katang ka dei ka wei ka jinget kabangi keren ka ktien ka jong belai nang ta kabaar to mentang la yo ban yit yalade kabakumno ka jinget pidon lese kadai kata kabarit mo ti kabaar pat kabangi keren ka jinget kabakrau ka jinget kabakrau ta kalong kabaar bat hakane ka jinget ka bakrau ngan wanra arteli kinuksa kaba hila ban tho apo next line kaba ka jinget u rangba sispa ka jinget urang ba sispa tandai ka ba
Don kaba ebat kaba bi. Kanuksa kaba ngin ya keren. Syapang ka jinget kaba krau. Kalong kumto. Bat yakane ka jinget urang ba sispa. Ngila ban pule nang tohi na umat hayos. Lenong bapra. Dekat basan. Hado bakat lai. Kanero kamdei ke jingjang ka bangin pat yatip. Henrei ngila yatip. Tang bakalong ka badon kam bangin ya. Pet biang bangin ya pule. Tongan pule kum bakalong. Haba ujisu ulapoi ha Kapernam. Urang ba sispa ulawan haubat ula kerpat ya udaong go kenrat usyakri jonga uthia haying ba upang yap siliang uda kordet sngap yo hagini kisngi jongi ong stroke mo bat uda kordet kada sitom palat kata kajing pang yap siliang usyakri jong uta urang ba sispa te ujisu ula ong hau ngan sawan penkia yo ujisu lapai syau tau orang ba sispa ula pehyo nakli hakajat bad ula juba badong ngan sawan man penkhia yo wat khuslai uta orang ba sispa te ula yathu bad ula ong ko kenrat ngamlong ubadei bamen wan rung hapo kayeng jonga I am not worthy. Ngamlong ubadei bamen wan rung hapo gayeng jonga. Ngapa? Henrei syuong tang dakaktin. Teon sapen kia yo syakri jonga. Terai. Yahap bakat mame ublei. Men wan rung kum hayeng jonga. Uba pop renjan. Ubat tengit, ubat jaklia, yahap ko terai, ngau yahap. Suong tang dakaktin, namar ngatip balada me suong tang dakaktin ro. Usyakri jonga ulayok ya, lada memlej seying jonga ro. Ngap bah kata. Teu kei kabalaja, susu ka Bible ka ongkum ne. Nabangaro ngalong ubriu hapa ka hukum ubadon kisipai. Pi ulapan itu ialah dia bangalong usipai bakum ne bakum tai ngamlong ubre ubabit ubabiang ubayahap bamenwan kat mame hayeng jonga haga dekhot basipeu te haba ujisu la yo snau ula kendit amde ba u kendit ba ulong usipai henrei u kendit ya ka ya ka jinget ula kendit bat ula ong ha kita kibabot shisha nga ong hapi wat ha Israel ngam syam la syam kat kane ka jinget wat ha Israel ru ngampat lap badon kibriu kibadon kat kane ka jinget ka bakra kiwei te lada ujisu umlej hayeng kimhon kita khot sayeng mo Henrei une pat udon ya ka jinget ka bakrau balada utrai jisu usu hukum nang tanah ka jaka ka udon baka jingpang kata ka jingyap siliang kan konno kan ja kan do kan damno lada ujisu keren dang dakaktin ro une orang ba sispa udon ka jinget bau tau syakri joon sayok ya pi kata ka de ka jinget ngaong hapi ro babon kinyawan nami ngi bat nasab ngi bat kinya syong syania badu Abraham badu Ishak badu Jacob aga hima ki benang henrei ki khon ka hima on shop no syagaba dum jengai ba hangta on long gabalen nyar bat kum dait beniat badu jisu la ong hau tau rang ba sispa tok hi lek no kat kumba melanget ki kentin ki bas ngau thiang mo khilai no namar ba melanget kat kum ka jinget jong me kan long ro ya me te hakata hi kapor lapen khia yo syakri jo kata kalong ka ei ka ba ngau keman hadu kata-kata bad ka bas ngau pelae te
Dei namar kata-kata ngiong baga jinget ka bakrao. Ngihap ban yet yala de. Katkum kanika subject ka bakumno ka jinget ka bamangi pat ngidon. Tengen ya sange syua hangto. Ngan saai sakawai kanuksa hagane katayo hadin ka women's week. Ya kaneka jinget ka bakrao. Arteli kinuksa ke bangawan ra. Bahkan long ka kubor ka jing hikai ka jing ai mensim yang abat dia fi bamangiro ngin yo ban jet yalade ban pen klan bahaya ka jingai tingingin le kumno bangin klan ka jingai ngin namla ban shu pen klan jubor ya kada kanu kalat kalenti hendrai de mor bab hidap da kaktin jong belai kata ka jinget jong pirukan long kan mau bah lada ka din jong belai ka don tang kendiat haga do not tang malu mala haga do not jinget ro ilong tang malu mala lada ka din jong belai kala syong dap gerhai ka do not pin long ki dap da ka jinget tang ba pidei ban kan mau ka din jong belai kam dei ban syong haga jabing lada ka syong tang haga jabing lara pilala lendet lut na genesis hajing penpau ro ka syong tang haga jabing kan nam trekam ai ro ka tien ka jong belai ka dei ban don haga do not ka jong pi haba ong ban don haga do not ka mot ban em kat kum ka tien jong belai ban le ban ko ngo kat kum ka tien jong belai ban i ban yai puson man la kasngi man la kamit ka tien jong belai bat haba ka don ka ne ka tien jong belai haga do not hang ta ken ka jinget ro kanang krau dan shortcut da kum wei pat tengen sanang ya keren khambah ya kata tengen ya mi na ka yeng ka bakentang ka chong belai rengkat bat ka jing duai bau belai ni alam ya ka jing em jongin pendap yang ido mensim bakho jo banginang la ban beteng ban ya ka jing ya lenti da ka jinget bat ngin ken mau ban yit ro ya la de man la kasngi kabakumno ka jinget ka bangidon dang don sakiwei ki bangin saya keren mdei tang kito arteli tengen ya duai lang hagane kapor bau belai undon rengkat bat ngi bat kumcu ngin bu ka jing duai ka bakarpang na ka benta ka ne ka tayo ka banwan ro bangin yo ya ka women's week hado ka women's sunday baka jing penlong ye ki jing ya seng bat ki program baper kanam long tang ka jing pendep rukom Rai balada long kamon ka jong belai ngin mat ya ka revival sa sisen pat yau men sem bakho jong belai banwan jingo aga jing em jongi bat pin duai lam ro na ka benta jonga nadu kamit sngi nengkong hadu kamit sngi belai kila dapload baro khaj gi program don bathli sho tangi weiro te duai ba belai un yai pendap da ka bor ka jo hak keleng ki jaka baro ki dei ki jingya seng ya lap sudah ki bangan lek light no hakamit sinengkong ban pli ka thim te tau belai un ker kho yang ngin ya yang lang ngin ya duai lang namar kata